Ne da phi dang duna ruh shim shuh sa kane. Ni. Khublei shibun mo. Mwah. Tang shu ïajan bad katu ka briew klim te ho. Nga te bad pha ngan ïatar kot shisyndon. Good. Da sma bha ïa ki jaiñ. Mynstep por ba mih na ïing u ktah da ka sen aïu, bad ynda la wan phai ka sma da ka sen aïu. Sa bishar bha. I dei i khun da plet jong nga. Nga ïeit ïa phi da shisha. Wat lada ngam don ha syndah jong phi, hapoh mynsiem nga dang kdup ïa phi. Bai la chir ba la rupa. Kumba u kordor khun phi long ha nga. Ban don ryngkat bad phi mynsiem ka sniang. Lehnoh ei na ba don ki dieng. Katno sien nga la ong ïa pha, une um dei u kpa jong pha. Ïaid. Lily, leit noh, wat sa lait ïa kmie. Bad ïa me, katno sien nga la ong jngai na ka khun jong nga, mem sngewthuh. Jingim ba shisha kam don shuh. Hangne mo jingsuk ïa la Ka Dorbar Shnong Saiden kaba la sdang long shnong naduh u snem 1900, kaba dei kawei na ki shnong kaba la rim tam hapoh ka them Ri Bhoi, kaba hap hapoh ka Hima Khatar Lyngdoh. Mynta ka sngi kane ka shnong ka la rakhe kyrpang ïa ka jingjam jong ka sha u mawmer uba 125 snem. Katei ka jingrakhe lehkmen ka jingdap 125 snem jong ka shnong Saiden la sdang naduh ka por mynstep da ka jingïakop ïalehkai bapher bapher na ka bynta ki heprit, ki khun samla, ki longkmie bad ki rangbah jong ka shnong Saiden, da kaba samruh da ka song pisa bad ki khusnam sha ki nongjop. Ha ka nohphai sngi pat na ka liang ka Dorbar Shnong Saiden ka la ïoh ban plie paidbah noh ïa u mot sah jingkynmaw jong katei ka jingrakhe 125 snem. Ha kajuh ka por ka la plie syndon ruh ïa ka VIP Gallery bad ka surok shnong jong ka shnong Saiden kaba la aiti da u Dr. Celestine Lyngdoh, u MLA ka Umsning Constituency, kuba kongsan ban plie paidbah syndon ïa kitei ki kam pynroi bad ïa u mot sah jingkynmaw jong ka shnong. La wan ban pynshngaiñ lang ruh da u Bah Bathok Nongmali, u rangbah shnong ka shnong Mawtnum, Bah S.W. Wahlang, Notary Officer, Bah A.J. Marthong, Acting Rangbah Shnong ka shnong Saiden, Samla Habamut Lyngdoh, President SCC bad SC, lem bad kiwei kiwei ki riew rangbah bad ki paidbah nongshong shnong. Kum ka dak ban pynsah kynmaw ha kane ka sngi, na ka liang ka shnong ka la pynkup burom ïa ki samla, ki rangbah, ki longkmie kiba la noh synñiang sha ka imlang sahlang lyngba ki kam kiba khraw ki jong ki, kiba kynthup ïa ki samla kiba wan shakhmat ha ki jingpule, ki riew rangbah kiba trei ha ki kam shnong, ki longkmie kiba trei ïa ki kam ASHA, Anganwadi bad kiwei kiwei de. Bad haba kut pat jong katei ka sngi, na ka liang ka Dorbar Shnong Saiden ka la ïoh ban pyllait paidbah pat sa ïa ka thup sah jingkynmaw jong ka shnong Saiden baroh kawei, ha kaba la ïashim bynta ban pyllait paidbah da u MLA, Acting Rangbah Shnong ka shnong Saiden, lem bad kiwei kiwei kiba shah khot sngewbha. MLA bad ki VIP, ki samla longkmie longpat, marjan marpat. Invitees bad ki awardee, ngi pdiang sngewbha ïa phi. Snem u ban sa jingkynmaw shirta ïa ngi. Ko shnong Saiden, ka shnong kaba don nam. Naduh hyndai mynta shaduh lashai, ka kyrteng jong pha kan sa nang shirta, briew don nam. khyllem, ka jingtrei shitom, ka jingïatylli, ka jingngeit jingshaniah bad ka jingkiew irat. 126 snem mynshuwa, ki longïing mynshuwa ki jong ngi ki la wan ban shong ban sah, ban wan buhai shnong ha kane ka jaka bad ka thaiñ, da ka kti kaba suda bad ka dohnud kaba shlur. Ki la pynkhuid pynpliah ïa ki khlaw ki btap, ki la rep la riang, ki la tei bad thaw ïa ki ïing ki sem, bad ki la buh ïa ki nongrim jong ka shnong, kaba da ka jingsngew sarong mynta ngi khot ïeit ïa ka ka shnong Saiden. Kim shym la don ei ei, hynrei ki la don ïa ka mynsiem kaba shlur. Kim shym la dap la biang kumba ngi long mynta, hynrei ki la don ka thong kaba skhem. Bad kaba kham kongsan eh nalor kita, ki la don ïa ka jingtylli kum shi shnong shi thaw. Katba dang tyllun ki snem, ka shnong Saiden ka la ïaid lyngba shibun ki jingshem, ki por jong ki jingeh bad ki por jong ka jingkyrkhu. Ngi la lah ban sakhi ïa jingkylla ha ki bun ki pateng, ki nongïalam khmat, ki rukom im bad ha ki roi ki jingpar. Na i lynti khyndew iba khim sha ki lynti surok kiba paka, na ki ïing trep bad ki ïing skum sha ki ïing kynmaw kiba bha, na i jingnang jingtip iba rit sha ka jingstad bad ka jingshemphang kaba kham ïar. Ka shnong jong ngi ka la nang san, nang kiew shaphrang. Tang ba to kynmaw ba kaba kham kongsan ïa ngi kam dei eh kata ka ïing ki sem kiba bha, ki surok kiba paka. Hynrei ka bor kaba kham khraw ïa ngi ka shong ha ngi ki nongshong shnong. Ka jingïeit iwei ïa iwei, ka jingburom ïa kiba halor, ka jingsumar ïa la ka khyndew ka shyiap, bad ka jingsngewtrai bad ka jingsngewjan ïa la ka shnong ka thaw. Ha kane ka sngi nga pynpaw ïa ka jingsngewburom ïa baroh kiba la don bynta ha ka jingïaid lynti jong ka shnong Saiden ka jong ngi. Naduh ki nongïalam shnong kiba mynshuwa, kat haduh ka khyllipmat kaba mynta, kiba la ïehnoh ïa u la u synñiang synhei na ka bynta ka shnong hi ha baroh ki liang. Ki nongïalam khmat, ki nongmihkhmat, kiba naduh mynshuwa bad kiba mynta, kiba la noh synñiang ha ka roi ka par ha ka shnong hi baroh kawei. Ki nongrep ha ki khyndew shnong, ki longkmie kiba la tei ki longïing ki longsem ki jong ki kiba khlaiñ, ki longkpa kiba la sumar bad ïada ïa ka ïing ka sem, ki nonghikai kiba la kyntiew ka jingnang ka jingstad, ki nonglam khmat kiba la trei da ka jingminot, bad baroh ki nongshong shnong kiba la ïehnoh ïa u synñiang u bynhei sha ka shnong naduh iba rit haduh iba khraw, kiba la wanrah nam bad burom ïa ka shnong ha la la ka jong ka bynta. Sa jingkynmaw history, ngi ïoh shisien lano ban celebrate, ngi la ïoh ban rakhe ka jingdap 110 jong ka dorbar shnong ka jong ngi ha u snem 2010. Bad ngi kmen ban ïoh ïa kane ka lad ha kane ka snem ka mynta 2025, ban ïoh ban rakhe pat ïa ka jingdap kaba 125 snem kaba ngi khot ka quasi centennial jubilee, quasquicentennial jubilee celebration. 125 snem mynshuwa, ki nongïalam kiba rim ki la ïeng ha kaba kum kane ka jaka ban ïasuit ïashor, ban ïapynlong ïa kane ka shnong ryngkat bad ka jingshlur, ryngkat bad ka jingshaniah, ryngkat bad ka jingngeit skhem ba kane ka shnong kan nang roi katba dang mih ki snem. Ngi sngewkmen haduh katta ba kum ka shnong ngi la nang roi na ka por sha ka por, ngi la nang kiew ha kiba bun ki liang. Bad ngi sa nang ïohi ruh shibit na bynta kine kiban sa ïoh ki award haba kiba la pyndep ha ki kum ki nongshong shnong ha ki kyrdan kiba pher kiba pher. Hynrei ngi sngewkmen pat ba kum ka shnong la ngi la kiew katno katno, ngim klet pat ïa la ka jong ka thymmei, ngim klet pat ïa la ka jong ka shnong ka jong ngi. Ngi la wanrah burom ïa ka shnong ka jong ngi ha ki kyrdan kiba pher kiba pher, ha ki thup kiba pher kiba pher. Lyngkot lyngkot, khnang ban ym bat ïa ka por, kwah ban buh katto katne ki symboh pyrkhat na bynta jong ngi baroh, kumba la ong mynne ha ka opening remark ka jong nga, ba ka wah kaba itynnad. Nga kwah ban buh khyndiat kum ka nuksa Mo, ba kum ki nongshong shnong ngi dei ban long kum kane ka wah kaba itynnad. Kaba lada ka itynnad katno katno ruh, ka don la ka tyllong bad ka thymmei ka jong ka. Bad ngim ju dei ban klet ïa la ka jong ka tyllong. Ki ïing ki sem ki pynlong ïa ka dong, ka dong bad ki dong baroh ki pynlong ïa ka shnong, ïa kawei ka shnong kaba khlaiñ. Lada ki ïing ki sem ki khlaiñ, lada ki dong ki khlaiñ, ka shnong ka jong ngi ruh ki khlaiñ. Lada ki ïing ki sem ki tylli, lada ki dong baroh ki tylli hapoh jong ka shnong, la don ka jingïeit, ka shnong ruh ka khlaiñ bad ka pyni ka jingtylli ka jingïeit, ka shnong ruh ka long ka shnong kaba khlaiñ. Kaba ar nangta ka long ka wah ka heh bad ka itynnad lyngba ka jingpdiang jong ka ïa ka jingpynnoh jong ki wahduid ki barit. Kumta hi ruh na bynta ka shnong ka jong ngi, na bynta ki paidbah nongshong shnong, lada ngi kwah ban heh ban itynnad ban san ha baroh ki liang, ngi dei hi ruh ban pdiang ïa ka jingai jingmut, ïa ka jingsnoh kti lang jong kiba bun.